Kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Karwan Lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor mentaka step. Kaying Darbar Lok Sabha kalarai ban bishar bnya bat menjur ya ka bill ka bathamai ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Viksit Bharat Gram G Bill 2008 ka bansami bujli ya ka Manrega. Kabuar Sanshar jong ka District West Giant Hills kalapha khat nyongut ki khana school ban le jingo ya ka New Delhi nadu ka khat wei hadu ka khat artarik mentau panai no pra da ka jing thmu ban ailat yaki ban sngo thu yaki shlam ka Sanshar pa ba jong kari India bat karu kom trikam jongki bat penbena ka Meghalaya Football Association ya ka kanhuan ki rang yele kai football ha ka Santosh Trophy 2008 ki khubor ki babnya Kaying Darbar Lok Sabha kalarai ban bishar bnya bat menjur ya ka ain rau ka bathamai ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Viksit Bharat Gram G Bill 2008 Kani ka bill lani ka ain rau kansami bujli ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2008 lada ka yo ya ka jing menjur ba pura ban kelaan Lengba kani ka bil la ruit dak iki kam na ka benta ka roi ka par kinong kendong ki bia ha par commission jong kari ka Viksit Bharat 2009 nyo. Karkom kani ka bil ki samla bat rangba na manla ka wei pa ka wei ka long yeng ki bakwa ban trai bela kin yo ya ka jingkular ban yo trai bela hadu shispa arposan sngi ha ka shisnam. Karukom ya sam ya kapisa ban siu by bela kan long 100% naka sorkar pedeng bat 100% naka sorkar jela ha baro ki jela light no ya ki jela ka thain chate lamingi bar ki jela rilum ki bahajan ulum Himalaya hakaba kapisa kan 100% naka sorkar pedeng bat 10% naka sorkar jela Laban kedew hang ni baka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2000 lani ka MGNREGA kadai ka ain ka baju ai bela shispa sngi ha ka shisnam na ka benta man la kilong yeng ha kinong kendong ha ki arpos nam belala nadu belas dang trekam ha usnam 2000 Kabuar Sanshar jong ka District West Giant Hills kalapha khat nyongut ki khana school ban le jingo ya ka New Delhi nado ka khat wei hado ka khat artarik menta upnai no pra da ka jing thumu ban ailat yaki ban sngo thuo yaki shlam ka Sanshar pai ba jong kari India bar karukom trekam jongki bar kumju ru bakan yo le jingo yaki jing te jing shna ba pau nam kari Hakane ka jing le jingo ba arsngi ki khana school kilayo le jingo ya ka ying dorbar parliament ba kilayo ru ban shong ha ka dorbar talang jong kani ka ying dorbar kabarang ya shakmat menta nalor kane kini ki khana kilayo ru ban le shaka Nehru planetarium bar ka Rashtrapati Bhavan kabalong ka jakasa jong ka president kari Kirkhot jongkal yang persha haka Giantia Hills Autonomous District Council kibana ka seng Voice of the People's Party VPP kila penlong ya ka jing persha hanin ka sngi da ka bakhang ya ka khardop jong ka ka office namar ka jing slam ban siu tulop ya ki MDC bad ya ki nong trei jong ka ka District Council la khandai benai menta Kaladon ka jingya tainya ka bajor hapreng ki MDC na ka VPP baru executive member uba Moonlight Pariat lambat u deputy CEM uba Laski Rumbai kabalan ne kombasan kanta AA. Hadian kani ka jingya tai layo ya ka jing tip ka batikna bala dap ban pha komba pra klor tengka haka account jongka JHADC na ka bantaban siu tulop. Dai hadian balayo ya kani ka jing tip baki nong yalam ka VPP kila plie ya ka khardop baki la khang khardap. Hendrei kaliang persya kalapan pau ya kajing bam sengahun namar dakatai ka pisa ansala ban siu tang ya katulop ka bashi benai wat la kajing kular khamaswa kane kalong ba an siu ya katulop nakabenta lai hadu saubnai haswa ka Christmas Daka babeteng ya ka hukum balapan ni hapo ka benta ka bashispa andru pulai jong ka kendon BNSS ha ka shitarik ubnaya yong arajar arpusan u district magistrate jong ka District West Giant Hills ula penjari balapan trai kambiang ya ka ka hukum nadu kasngi balapan benapai ba biang ya ka da ka jing thmu banyada ya ka wa mentru bar kishna jong ka na ka jing ma Karkum kani ka hukum la mana banti siap niti mau halenter kirut wa jong ka wa mentru ban na pedeng ka wa rukumju la mana ru ban sai jan sai kali ban bread nyut ni jaklia kentup ru ya ka jing bread ya ka khendau ni ktie ka ba mi
nakabashna surok ka khandau ne mau ka bami nakabapen pranish na yeng ne ki diaper ki bakhanglat ya ka jing tuit jong ka hakawa lakhang ru ban the nyut haki ruat jong ka wa kani ka hukum kan trikam tar hadu andala penbena dakum waipat kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Naga station jong ka Akashvani Shillong nyep teng biang bat ki khubor ki badangsa Ka Sarkar Meghalaya kala kentat ban buok kendon ya ka jingrung jong ki tourist taxi ki banamar jella da ka bakadau ba ki don ki jing e ha ka an ki bakhang ban le ya kata Usembut Menteri Rangba badai pet ya katna transport uba sniaw bahalang dahar ula ong ba u advocate general ula ajing mut ba omla ban sha ya ki bakum ki te ki jing perking kat kum ka an watla kala don ka jing dawa na ka seng ki nonya taxi ha ka jella ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association Ubat har ula ong baka sarkar kadang shimkhia ye kijing e chukinong nya taxi kiba nakajala bat kan penlong ye kajing emerging mut lang bat kinong penyai hotel ki try jong ki resort bat kinong penyai kali jong kai perthai ha kajala ban kham ailat ye ki taxi ban nakajala ban kamai ula kan turu ikinong nya kali nakajala ban nang kham penjanai shu ya kajing syakri habayalam ye kinong jong kai bat ula pentip bakindang don shu kijing ye kran nang ni syakmat kentup ya kajing shna ya ka app nakabenta kinong wan jong kai syaka jala khnang bakan nang kham pen sngotanat shu ya kajing wan jong kai jongki Kaseng jong kinong tray ka nehu ki bamday kinong hikai balatip kung ka North Eastern Hill University Non-Teaching Staff Association nehunsa kala kentat ting e ya ki jing kam jong Pro Vice Chancellor Barim ka skol ba u Professor S Umdor hakaba ula nyaw ya bun teli ki mau mer ki ba ula la ban pendap hakasa moi tray kam jong u haka jing penbenaling ba kilat pathai khubor nen kasngi ka nihun sa kala ong baka pediang ya ka jing i no kam jong u Professor Umdor henrei ka pen paw ka jing sngo lengo halor ki jing kren jong u ki ba ula kam ba ula pendap ha shibun ki mau mer kham tam e ya ka jing pen kiu kordani ki no trai bamdei ki no hikai lengba ka Departmental Promotion Committee kaseng kala pen shai ba omshun ladan manu manuru na pedeng ki no trai bamdei no hikai haka te ka skol ba ki bala sha pen kiu kordan hadu kini kisngi kani hunsa kala kantai ru ya kajing kam bala dep shem ya karai bakhat du halor kajing penbena nakabenta ban thungkam yaki kam kibalaj nakabenta kibam dei kinong hikai kaseng ni hunsa namar kata kala ong ba ngan puli bang kato kaseng ni hunsa kala ong ba kitai kijing kam jong Pro Vice Chancellor Barim kia tengkhu bat karai bala pediang daka Executive Council bat kala kantu badai ban bo ya kijing shisha hakamat kipai ba banyo ya kajing shai Ka Meghalaya Football Association nen kasngi kala penbena ya ka kerteng jong kirang ki ban le yakun ha ka Santosh Trophy arhajar arpusan arpun rio ya kan ka kanhun kirang le kai football on lam khmat da uba klan perkhat siam le kum coach ba uba Hardy Cliff Nongbri kum captain jong ka kanhun ya kirang ki ban le yakun ha ka Senior Men's National Football Championship jong ka Santosh Trophy ka ban salong shen lajiet na ki hnriu tli ki football club na ka jela bat nalor kini kindan ru laingut kirang ki bajuel akai na ki club ki ba na shabar jela kindan laitli ki jinga khun ki ban salong hashlong na ka banta ka group E jong ka te ka lempung ka bakan thop ya ka Meghalaya Sikkim bat ka Arunachal Pradesh ka jinga khun ka baningkong kan nong hapeng ka Meghalaya bat ka Sikkim ka ban long lasai ka sngi hadin kani ka Meghalaya kan ya khun persha ya ka Arunachal Pradesh ha ka arpulai tarik menta ubnai Haka arpoi tarik menta ubnai no pra ka Sikkim kan ya khun persha ya ka Arunachal Pradesh kini barok lai tali ki jinga khun kins dang haka por sabaje no phaisngi ha SSA Stadium first ground ha pulo bat yaki tiket la ban yo nang tehi pat katungila poish ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sashi por ka ta ka por prabajing nya so bat Akashvani Delhi na ka banta ki khubor ki banwan naka kani ga dei ka Akashvani Shillong